Haganegi Ïukharist Bakhuid tangin duwai nagabinda Riolinda lingdo ba Sylvester Karkongor benio kajing jatai bamju kudmensiam duwai nagabinda bin klein borlang kar simyong ba nagabinda kajing kohai jingkya ba idon hakai siu duwai nagabinda Felix Savio Karbani barake yaka Sngi ka minda ka Sngi duwai nagabinda Shanting kurba Bakdian Karkrang benio jing kohai jingkya nagabinda Lionel Pring Lingdo Nang Light nagabinda kajing jatai mensiam duwai nagabinda kajing kohai jingkya jong Ambrose Solampiao duwai nagabinda Iba Mary Kadesau Barshanpor Yapniao duwai nagabinda Sngi ka jong Elara Karbani Bade nagabinda ka kam gijam jonga kami jonga duwai nagabinda duwai nagabinda iyong pediang hun marwen barake eka Sngi ka minda ka Sngi Berlais Pak Lait-ïa. Wan baru tuan mengo para wan yaro jis mei bajingba kajingi kajing sang kajinggu jauh trayu kong juku kan yang waya kiru yang trai nagam bangunan lekelwai nasudaya marian kukudur skiu sehingga bertei yaki klur wan baroku emen ko para wan yaro tinggi sebatiba kajingi klem tikstan klem tiku jamu trayu konjuku kohimen ko para tongin tuwai lemba kajing ya side lem jong ka Cecilia Bakhuid ka mater ka balong ru ya ka nongda jong ki nong tem ki nong ruwai baro ni duwai nagabinda bar ki nong tem ki barwai ki bakindiyo burom ya Jisu haman laki mane man laki parish pat kum juro ki batresh tom nagabinda ki retreat center ba ka sur jong ki kalong ka ba pin kla ka ba mut yekiwe ai minsiam yekiwe ai ba ka Cecilia Bakhuid kanang ya side nagabinda bar ki nong tem ki nong ruwai iduwai ro nagabinda ki kina baro ki badon hapeng ki exam gi ni Sngi duwai nagabinda ki bapang ki batya ki hospital gi duwai nagabinda ki jing dumu shimesh jongi hagane gi Ïukharist Bakhuid ha kerteng upa baru khon baru mensim Bakhuid Amen. Kajinga e jongo trai jongi Jisu Christ bad kajingi jongo ble lem bad kajinga sulok jongo mensim Bakhuid kindon rengka bat pi barong tongin sange si por ben ko slai halaga donut kamen siam halar baro jait ki pop ki ba ngilale bau Jisu nang pin kuit yengi inang yai yosngo ya ka jingkort jongo Jisu jingkort jongo ble yengi banlong ki ba kiar na ka pop na ka jing suniu na ka jim mane ble tau na ka bor jongo ne ka parte ka bangi dang jan bat ka jim pen kre bat ka jing Sdang ya ka ayam tu mai nginang karpadi av Jisu ban pendi mai na dong shadang yangi pangindup laban Sdang tu mai daga bohor jongo Jisu
ko trai Jisu map yangi sait kud yangi naki pop baro na ubamen na uksuit naki jing jinjat naki jing sni baro kaba yalam yangi shaka jing jot shaka jing tenju nga palang how blay badan bor baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao janga namar kata karpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel ba ki rikoid badi api ko himen ko para benduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sene yangi padendala map igi pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jekut Amen. Try can rako play his name. Try can rako play his name. Cristo ko Cristo ra ko no benim jangi benim yangi. Try can rako play his name. Try can rako play his name. Cristo ko Cristo ra ko no benim jangi benim yangi. to nginya duwai ngibu ya ka jing dumo jangi baro lembaga jing side lem janga Cecilia Bakhuid idwai na binda baro badon kerteng Cecilia idwai na binda baro ki nong tem ki jong nong ruwai palemba ka sap ka pong jangki ka kilaban kindiyo buram ya Jisu koblay may uba pin kamen yangi man la usnem daka sngi buram janga shakri jome ka Cecilia Bakhuid to ay ngi karpat bakata ya kabalap ya tu pateng daka jingriu bale shapang janga shakri jome kanai hangi yagi nuksa bangin pertu board but kan ya tu yagi kamba jongu kris ukun jame hagi shakri jong uba im bar sen shareng khat bat me hagi jingelong kawai jong min sim Bakhuid ublay junom la junom Kacing pule na kita paningkong kimakabi. Hakito kisni usim antitius udangi adling baki jela basaneng. Haba ulayo snga ubaka eli meas kakapersya hala kalong ka kanong ba kabadon nam nakamenta kaspa jongka hakarupa berkaksiar katempel jongka kalong kabaruspa shibun kadon ki sti kibaya dakaksiar kijindeng kijinda shadem barkitiar thma bala inot hangta dau Alexander ukun Philip usim Macedonia ubaningkong bansensyar halor ki Greek kumta ulawan bat ulapesya ban keni yakata kanong ba bat ban kenrup yaki yaka hendrei ku syamla namar ki breu jongka kanong ba kilatip yakabun kebujung u barkilai penyang persya ya u hakathama kumta ula pet pada kajing sosi kabakrau ulami no nang ta ban lej phai sha Babylon nang ta ladon kato kene kibalawan sau persya bat kilayathu bakiken hun sipai kila lej syari Judea la kila syarem ba ulesia ula lej ningkong lembat kiken hun sipai kabaklan hendrei ula dei ban phai den bat ban phet naka khamat kiju bakiju kila lek klan nang klan namarba kila yo kitiar thama kitiar kitar bat ki sikadei kimar clear wan kibala yo keni naki kenhun sipai kibala job bakila pen para yakab lei thau kaba isat met
kaba ula penyang halor kaduan ha Jerusalem. Bat kila kerkut ya ka tempel daki kenro bakenjang kumen shua bat kumjuru ya ka bersur kanong ba chung u. Habaus mulayo sngeu ya kane kakubor ula lingo celang bat ula kuslai jur ula Lait-ïa bat ula kempang da kaching pa donut nambar ba ki e kim syam la urlong kumba ula mang ula thia khop bun Sngi namar kaching kuslai kala yai ban ya u bat kala kren kut ba un sayap no kumta ula khot ya kilok chong u baro bat ula ong haki kaching yo thia kala phet na ki khmat chonga bat ngala du jing kermen na kaching kuslai ka chonga la ong halade ka apot ayu kan kaba katkane yanga bat haka saw ba ayu kaba katkane kala pen ngop yanga naba ulong ubaspun bat uba yo ching e hala ka ching klan bor mentate kan mau yaki kam sneu baro bangala le Jerusalem ngala kan rup lot yaki kheu ki pliang rupa bat ki ksiar chongka bat ngala pha ban penyap yaki nong song snong ka judia klem da don daw ka babiang ngatip dei kane ka baki ne ki jenjar baro kilawan hap halor chonga bat ba hakmi ngayap da kaching khuslai ka ba khrau hari nong wei ka ktien chong utrai Jisu yao play. Sam kendai nambar ruspa prapuar. Kan
penem jengi uji sukre sula pendoya kajingya. Barulah penai ka kubur jong kajingim leng baka gospel. Haleluya. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam ame utrai. Katto kat ningut ki sedusi. Kitu ki ba om don jimipat. Kila wan shaw Jisu pat kila kili u kawai ka jinkali ki om. Ko nungi kai u Moses ulato nagabinda jongi. Balada u himmen jong uno u bruyu u yap no. Baru don katenga Henry u kalam yokon. Uta u bruyu de ben shonkurim. Yagata ka rikende kanamba un penyo ki kun nagabinda u himmen jongu. Tela don hinyu ngurchi para. Ubaningong ula shonkurim. Badu layap kalam yokon. Badu baar ula shonkurim. Yagata kakende. Panangda pa sa ubalay te kumju baro. Hinyu ngut kinyungut ki kalam yokon bad kilaya. Aga Bakhuid kataga kinderu kalaya. Kumda haka jimipat kanlong katenga jongno. Namar hinyungut kilade tenga yaka. Jisu la jubab yaki. Kikun janganega parte ki yopoika balai pinyo poika yaki. Henry kitu iya ki bela new bakilong ki babit door ban poi sha kata ka parte bandangwan ba sha ka jimipat na ki bayap kim ya poika lemne la pinyo poika yaki naba kimla shubanya namarba kilong kumgi angel bad kilong ki kunu bleng naba kilong ki kun janga jimipat Henry ba iya ki bayap en pen mipat wat umosasi ula pen sabut ha ka jingto syapang ka club biniap ba medding ha ka ba ula kot ia utrai ublay u Abraham ublay u Isaac badu ublay u Jacob tekumda de ublay jongki bayap Henry jongki bayim namar baro ki im ha u but katno katto katne ki stadain kila ong ko nungi kai melakaran ya kabadai namar kim shimnut kili jingali shu yahu ka gospel jong utrai Kajingero yame Ïukharist. ko himen ko para bayid how try Jisu Christ ngidon kaka sngi Saitjaiñ kaba kaddu kaba ha kaba ngi Sdang no bandake yaga sngi burom jongu Chris em haga nega sngi utrai lai po lai sngi ngi lai po lai Taïew jongka jingmane ya utrai nandangi reke yaga sngi burom jongu Chris em kap kadau hangi lai po lai snem janga jingim jongu Jisu balakin diu burom iabu kamba ngi reke ya ka sngi burom jongu Jisu la shai ka sngi ka jimpule khangne khalong ka jingkot yanga badiapi ban poi sha kata ka parte Jisu kadau hangi kane ka parte bat kata ka parte don ar jait ke parte ka parte ka bamangi immenta bat ka parte ka badangwan this age and that age ka parte ka badangwan bat ka parte ka bamangi im kane ka parte bat kata ka parte kane ka lang ka ba kongsan ha ka jingi kai jongu Jisu niosngo baki ju kamda me ke sadusi kila wan kili jingkirli dah ka batumu banriam ya Jisu halor ka jimmi pa jonge bayam u Jisu ula jibab ya ka bade ya ki ban niosngo omde tangata ki stadain ru ki on mala kran ya ka bade
Jisu keren barabor ya kabade. Jisu mju talk yangi. Kibri ki talk. Kibri ki tau start bun ki ke baro. Henry uble keren ya kabade. Badu Jisu la keren ya kabade ayu. Bad keperti kaba mangi im hangne ngidon bun ki baro kaba pinjenjari. Kajinggerli jongi sa duzi kalong halor hinyungut kilok but kawe kakandai. Ki keren halor kie baro kaba jong kane kaperte. Bad kilakwa ban riam ya Jisu da kabor jong kane kaperte. Da ka jing start jong kane kaperte. Hangne ngi de ban sautu ya ka jing start jong kaperte kamla ban Yakob bad ka jing start jong ubale. Kisah dusi kilawan daga jing star jong perte daga batmu ban riam ya Jisu badu Jisu ukren daga jing star jong beneng bad habaula kren daga jing star jong beneng kim don tin show minda hake jingim jongiru bond sin ngingop bad ngi em hake jing star jong kane ka perte bad ngi kerla long ki kun jong kane ka perte Buna pedeng jongi ngilong ki kun jong kene ka perte nadu ka por laka hadu ka por laya ngimju kerlalong ki kun jong kata ka perte duna ba ki briu ki kerlalong ki kun jong kata ka perte ki bun ki briu ki perlud ka por jongi ke jingim jongi ya ka sap ka pong jongi baro balong ki kun jong kane ka perte Badu Jisu wong ki kun jong kene ka perte kim don lachu balong ki kun jong kata ka perte balong ki kun jong kata ka perte ni don kamban ino ya ki baro kalong jong kene ka perte nagata ka daw Jisu ula keren haki ha beneng ha kata ka perte om don jing poi ka poiman om don jing pinyo poi ka poiman Om don kano ka jings ba jong ka perte kumbangi mudur. Henry don bon giniam ki hikai endalayap dan don shushu ya ka jimpoi ka poimen. Yendala kod ya ka jingim jongi hagane ka perte ka poi ka poimen jong ka do kala kod. Nangda ka stang ya ka poi ka poimen jong ka mensiam kabalong tang badu Jisu nagata daw haka shiti jongo Paulus bakusha Ephesians ngiyos ngo ba Jisu ulong ukurim unong late kurim nagata daw haka gospel bun ge jaka Jisu kransha panga jingkawai bad nong late kurim kiba apia unong late kurim Tang Jisu ulang nong late kurim. But ngihaban ino baru ki pat ki kurim jongane ka perte. Bun ki briu ki poika bad bun ki kurim. Ki shongka bad bun ki kurim. Kurim kam shimut tang ubriu. Henry ka jingkwa jongki. Jingkwa jongka do. Kaspa kanam ka burom. Kiwe pat ki jinglong. Ki pop bun jait ki jinglong. Bun ki briu ki shong bad bun ki lokumne ki shong kurim hakane ka dor naga benda ka jing snowba naga benda ka jing kamen shipon naga benda ka burom naga benda ka kaspa naga benda bun ki ke baro Jisu on hakane ka perte ngidon kum ki kurim Henry hakata ka perte ka bansawan on don kurim light no Jisu marwe ulang nong late kurim But ngide ben pen krayalade nagabinda kane ka jingle jongi. Hang daw Jisu ong ya ki bayam but ki baim ki alang kawe hakama tu kurim. Hakama tu Jisu ya ki bayap but ki bayim ki long kaju. Namar ladang ngim yap ngim laban poisha uta ukurim jongi. But kata kalong ka perte kabawanra jingkame. So this age and that age is very important. Ngide ban sange ban im ha kane ka perte kumbangi imangi. Ngide ban ward ya ka rukam im jong kata ka perte. Ngide ban sange ya ka rukam im jong kane ka perte. Namar kane ka perte ka im tang ha ka jingkuri hura.
haka jing bisni, haka jing betar, haka pop, haka jing auria, haka jing long ya jing kwan ya lade, bad bun ke baro ba jaklia. Larangi im haka nega jaklia jong nega partai, jong ka nega partai, inumla ben yo ya ka jingim jong kata ka partai. Jisu kot yangi pinbait ya ka jingim. Kaneka partai kan sakutna. Kata ka partai kanum kutsu. But kata ka partai kalang ka partai jong ka jinggamen. Kaneka partai kalang ka partai jong ka jing sosi. Partai jong ka jing jinjar. Partai jong ka jing buhay tanglang. Kata ka partai kalang ka partai ka Bakhuid. Haka ba ngiyakendo markuman. Iyaw kurim jongi balang ujisu unong late kurim ulang ujisu. Badu Jisu ukod uweringi nagabenda kata ka parte. Ngi baro ngi penkra yalade nagabenda kata ka parte kan penimiangi. Tongilong ki kon ke ba im nagabenda kata ka parte. Om ya kane ka parte. Gramba ngindup long ki balait luid. Jisu be it karko kardo yangi pensla yangi penkantang yangi bangindup la ban ino ya kie jong kane ka parte bandup long ki kun jong kata ka parte kabalong ka parte jome parte kabadap daga jingkomen namar tang mame marwe melong ukurim jongi bat ngin poi sha kata ka jingkawai kabame pen krena ka benda jongi enya ro ya utrai Jisu Christ. Tongin playa ka jingate ka jangi ngangate how blay power and board baro unong tao ka bring but ka tindaw but how Jisu Christ ukur marwe jangu utray jangi yaw bala puna min sim Bakhuid yaw bala kana ka Maria teisoti ubala shale pain hapo pondius pilatus la sana arpana yawu bala yap la tep yawu bala khiyasha ki bayam kaga Sngi ka balay la mi pan ki bayam Ula kiw shabani bushang shakamon ublay upap lan bor baro nang tao nuan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam nangit ho min siyem Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya sulok ki rikoid haka jingmap iki pop haka jimmi pat ka dor haka jingim bam chikut amen. Laispa and to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga bar jumpi kallong ka bapriya kun hau blay upa badon por baro to try predicting kinyan ki ti jumpi nagamta ka jiro ro ka tang jumu ka jimuntoy I ka balang ko jumu paro way to ai ba ki jing tarwa bangi vandra haga Sngi kin mau burom ya ka Cecilia Bakhuid kinyo ya ka jimpidiang spoon jame ko try karpad kumpa ka jingale ha ka jingsha shitom jangka kalalong ka jing tarwa ka ba pins ngaba yame dau Chris utrai jangim amen.
Utrai undon reng khat bat pim. Rengkat bat piru. Token tiu yalaki donut. Kintu yaki sau trai. Tonginaingu ya utrai ublay jungim. Rasong hok bat katay. Dashisha kalong ka basyong hok bat ka bade. Kadeti jungi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame. Ko kinran ko pa Bakhuid. Ko blay badan bor bat bam jikut. Namar ka snam jung ka Cecilia Bakhuid. Ya ka bala play ben pla ya ka kerteng jame. Ha ka ba pertu bud ya Ïukharist. Ka pin pao ya ki kamba perla jame. Da ki ba me pin janai ya ka bor jame. Ha ka jing tolot jungi. Bad me pin kalain ya ki ba tolot bor ben saki yame. Lemba utrai jungi Jisu Christ. Bad na markata rengkat bad ki bor junga beneng. Ngiyai mane yame ha ka nega perte. Da ka ba perta shi junam shaka buram jame. Bakhuid, Bakhuid, try. Bakhuid, you beg it back. Leg back, take it out. Nakapuram jome. Why you sana shatram? Why you sana kempur? Why you sana you play? Yaro yutabawan agakurteng utrai lembak ketekidam nakapuram jombe wayo sana syatrom wayo sana klempur wayo sana Ko himmen ko paratong in karpadi o men siyam Bakhuid ben man yar halo chungi. Bangi longi kon barabor ba im nagabinda kataka parte. Badu men siyam Bakhuid pen krayangi ben sautu yaga jing start janga bane. Dashisha melongu Bakhuid kotrai. Katemei jang ka jing Bakhuid barom. Namar katangi karpadi me. To pen kuit pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jango trai jangi u Jisu Christ ha ka por bala dino yawu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia ya u badulai halage senran u ong tushim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpim Hakaju ke rekomendal ala bam ula shimya ka kuri. Bada ka baingu biang yame ula ayaka halake senran u ong. To shimba to di na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutam bate mai bad bam chikut. Ya ka bayan pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babon. Naga binda ka jingma pi ki pop. To leya kane ban kan mau ianga. Kosnam bakardor jangu Ïukharist to pen kuid yangi pen kuid yake men siam hadim pen kuid pen kuid pen kia yake ba pangi ba shitam barro yada yangi nau ba men naki kalam Kajimaya jongka jinget Ipen blam ya jing ya jome kutrai bagi blam ya gajing pajome aduh bangen dawa
Nemar kata ngi ke ba penmenta ya ke jingia bat ke jimi pa jangu. Ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ke jingim bat ya ke kuri jang ke jim penim. Ngi dai ngwai dem nemar melanyu yangi ke babit ban yang hakama jamme bat ban shakri me. Da ke bas ngeverit ngi karpadi me. Ba ngi ke ba yo binda hakamet bat kas namu Kris ngilong ke bala pinyateli kawe da omen siem Bakhuid. Token mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala kaparte pato penjana ya ka ha ka jingir rengkat badulia uppa Bakhuid jangi will badu bishop jangi but baro ki lindo but kirinium. Token mau lem rui ki himen ki parashin rang bat kinde ki bala yuti ada ka bakarmen ya ka jimmi pa badia baro ki bala klat no ha ka jingis ne jame top diang ki sha ka jing shai ka kama jame to isne ngi baro ngi karpadi me barangkat bat kamaria te so di Bakhuid ka kami jango ble u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Cecilia Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pen sobaye me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem ha ka jingim bam jikut prabang ni ro ben pindon buram ye me da ukun jame u Jisu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawe jangamen siem Bakhuid baro kaburam bat ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko parato ngin duwai kumbau Jisu lahi kayangi naga binda bara ke jingai ke jingger ku halo jangi halor bara ke jing tumu shimeshi med halor ki inga sim halor ke balang halor ke perthe baro kawe Kopa jengim baha bening kalong Bakhuid ka kateng jame Kerban ke ima jame kalong kamon jame ha kendau kum baha bening Toa yang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasmi Padamap ingi kerengkang jangi Kumbangi rungi map iga beles niu yangi Padwati alam yangi syaga jimban shoy Henry to pelait ingi na ka bas niu To pelait yangi ingi karpat ko trai na ka jing siniu baro Ha ka jing spoon jame Toai jing suk jing sain ha Sngi jangi. Kramba da ka jing arab ka jing isne jame. Ngilait bara bon ka pop. But nginyo jing edan ka jing jar barra. Kat bangi dang up kimilindi ka jing karmen Bakhuid. But ka jing wan pa jungunam penim jangi u Jisu Christ. Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ba ka buram junom la junom. Kotrai Jisu Christ meu bela ong ha ki apostol jame ka. Jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jingya tele ka we kat kum ka mon jame mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bada bo rengka bad pim Rengkat bat pim. dap da ka jinge do Kristo ngi dia ing markelia Kukulang prodube bikin hipokrite Tusus sedeyangi Kukulang prodube bikin hipokrite Tusus Hakami ukun lamboro jungo bele. Hakami bakit na ka pop jang ka perte. So kito ke bela kot shaga jing kawai jang ukun lamboro. Kau keterang ngomong pasang hau pemadrung kau beijing juga. Mereka syok tanah kertin kemusim juga siahi.
trai Jisu melawan hapo ka donur kemen siam jangi bag melapen kadang yangi daga jing start bening perlong yangi balong ikon jang kata ka pertai bangin dup laban lait doi na baru ka jingang nur jang ne ka pertai bangin ino yaki baro kaba Shathe mrao yagi daga jingim jangi ben kalai ni kamet ko pha jangi ben kalai ni kamen siam jangi ben goi ben khia yangi ko Jisu ai boring ni ko Jisu hallelujah ko trai shimdi pura ga jingim jangi shimdi pura kamen siam jangi shimdi pura ya ka la wei jangi pangilon sha ki kon janga baning ikon janga jing star janga baning om ya ga jing star janga ga perte ai boring ni ko Jisu shimdi pura yangi ko Jisu lai lud yangi ko Jisu daga jing snega jame daga bor jame daga jingir jame taye ki bapangi bashitambar ke batia paha ki hospital but haye ben kalai ne ki hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Tungin tuwai ka jing tuwai mangindup iyo ka jimben jampura na ka jimben shitom shipar ko paha ubaha baning tuwai ba ka jingay pamela ay kangi haukun jame Jisu Christ uhimen jangi ba ka talit ding jang ka jingi spoon kan kalang haki donur jangi daw men sim Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing karmen bala kerku naga binda ka jingwan jang ka hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kan la dur yangi shaki nong lur lingkha bam ju shang thai ban bet ige simbai janga gospel to ai ba ki to gi simbai kin pen kan la dur na shakpo ya ga jait ben riu bari ka parthe mariang ba ho ka wei ha ka chingkami lendi pati kana ya ka beneng mai ba ka parthe pati mai abayenda ya ki bo chung ba men la weng no ka burom jame kan ting shine junam Pai baga jinga e janga jubilee ken kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen ya ga jinga nur ya ki tia jingan show happening ai baga ta ga ju ga jinga e kan pin sa priang ya ga jingkamen ba jingsuk janga nang sius pa jangi satala ka parte chame ko ble jangi bala karku junam kan long ka buram ba ga jinga ro junam amen ko pa jangim ba happening kan long ba koi karten chame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kan do kum ba bani toy yang i min da ka jimbam jangi ka ba hala ka sngi patamap yang i grang khang jangi kum ba ngi rungi map i ka bele sngi yang i padwa telam yang i shaka jimpen shai drai tap light i na ka basni amen kublai ko maria tabadap ta ka chingai utrai don bat hala kar kuye panam te kinde bala kar kuye sopo jom pa Jisu ko Maria Bakhuid ko mi jong play duai na kabinda jongi ginong pop minda da ka por ka chingia jongi amen kaburam au pa lo kun barmen sim Bakhuid kumba kalalang ka paminin kong kumju minda da para bo junam la junam amen tongin ya duai Koblay may ubala ay haka Cecilia Bakhuid ya ka pansngiat kapateng girikhoid nagabinda ka jingchop ba ar sertap jangka ha ka jinglong soti bat ka jingyap matir to ay ngi karpad ba da ka bor jangkane ka sakrament ngi laban chop da ka baslur ya ka jingsniu barho pat bangin yo ya ka buram jangka beneng daw Chris utrai jangim Amen. Utrai undon reng ka bat phim blay badan bor baran karkuyapi upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. Yali suk pen pana ka kubar babha jong utrai da ka jingim ka jompi Iso yau play.
spa san pue.